Kawai ka kali Maruti ka badang yat hasurok ka shnong chasingre hajan tura banlit charongram kala kemding kensan. La suba kani ka jingplu jong kani ka kali kala banlong na ka jingya tengku ki wayar ni kala banlong bala jeren upai petrol ha engine jongka. Ka kubor na tura koong unongnya ulayo lat ban pensange ban rensit tiaw shabar ban light na ka jing ingding na kani ka jingja. Habaki pulit pilip ding kila poi kila sinret yaka henrei kani ka kali kala ingkong dot ploy baro shirenyeng.